Bagian revise ya ki current payment jong ki ASHA facilitator yang ta bagian I ya ki honorarium with revision every year as per government rules bagian balai ke revision of the rate of TA and NDA per kilometers to increase the incentive for extra duties, example COVID duty, etc., and to grant the medical allowances and reimbursement to the ASHA facilitator and their families. Kita ada demand jongi ibang ibu po health minister. Mentakas ni nakaliang ki ASHA kila pendong ya kajing ikundu lang ban pensngau sa kasorkar da kawe kasur ya kajing don kam jongki pat hakani kajing ikundu kila shem ya karai ban sange tere kam nadu ka arku sau tere uram phangar hajar arku ar hadu ubanai banwan Shushu habakran sikila patai kubor ikong ibajanai krim mujan President ka All Meghalaya ASHA Facilitator Union ilapan pau balada ka sorkar kamle ai halor ka jingdawa jongki kum kaseng kinyai beteng ka jing sange tri kam jongki hadu bakanda le ai dan ki kam mengirungi haban pe kita hi ki kam ki jo te bat ka jing siu pada ka daw pengilong hani ka long ba ka jing siu jongi ka long ka baduna sebab pelat ka bangi yo kam ya hap shu ba ka ni ka jok ka ba menta bat ya kam ka bangi tray na kata ka daw ngi haban ngi don ha ka di court bat ngi la pelong ru ka meeting ka jongi bat hadian bangi la de pelong ngi meeting ka jongi ka menta ka si karai ka bangi ngi la shim lang da ka union hi ilong ba ngin sange no ik jing tray kam ki jongi nadu ka at pusau terik u benai baat mentau benai bat hadu u bat in pe hadu u benai balai utakan dolong hau benai march mentau snam bat kedau wa pelong ini bangin shim ya kan dia kasin jam bangin sange ban tray kam no kolong ba hadien bangin la pen ki jing ki jongi support ka health department support ka state government ru ngi la pen ki jing ki jongi bat ni la pen ru ki demands ki jongi ba kin yarap na kaliang ka state government re ngimyo ka jubab ka balong ka ba penhun ngi na kata ngi hab shim no ya kan dia ka sin jam ki city ru ki don ki bangin la pha show director jong ka mission jongi re ya kata ngimyo jubab halor kata bat ngila pha ru ngila let ru ban ya kandu bagi la pha ru ka city show health minister jongi haka arpulai teri gubernai bakandai bat halor kata ru ngimyo jubab bat andang ngila phone ya bat ni keli ya bangin follow up ya ka city ke jongi ke jubab kolong ba uang ba ya ka city jong pi ngila forward support ka health department tibat nakaliang ka health department ru la dangi keli ya kata kim ai jubab ke jubab ka bangi yo kalong ba ki ai biang ki ju ki list ya ki incentive bagi siu ngi ki bangi yo na ka central government bat kani ka kala penang penjenjar ngi kan nami kisni tingam ban se ba men ta kasni ngi haban lum no da ka meeting jong ki ASHA facilitator da ka union hi bat bangin shim no ya takarai tat hadu ba ka sarkar hi